ha u Risaw 2025. Ka jingïaid lynti jong ka Potternet Bible School batch kaba phra ka la sdang. Kane ka batch ka la don kawei ka jingthmu ban ngam kham jylliew ha ka ktien U Blei. Kine ki khynnah pule ki la wan na ki jaka bad tynrai bapher bapher bad ki la don la ka jong ka jong ka khana. Hynrei ki thrang tang ïa kawei pat, ka jingkwah ban tip kham bha ïa U Blei. Katba dang ïaid ki sngi, ka kamra shong klas ka la kylla long kham palat ban ïa ka jaka pule. Ka kamra jong ka jingïakynduh ïa U Mynsiem Bakhuid, ka jaka jong ka jingithuhpaw bad ban saiñdur ïa iwei pa iwei sha ka jingtip jong ka jingshisha ïa ka ktien jong U Blei. Kaei kaba pynlong ïa kane ka shlem ai jinghikai ba kan long kaba kham kyrpang? Hato dei namar ba ka jingbun ki khynnah pule? Em, ka jingshisha ka dei ba kiba bun ki hep kiba ïeit ki thrang ban tip kham bha ïa ka ktien U Blei. Nga kwah ban san ha ka ktien te, and I think Bible school is the best option for me here in Potternet kan, to learn new things te and to know the truth. San shuh shuh ïa ka jingim lade, nga ïoh ba ngan jan shuh shuh U Trai. Bad ba kumno ka jingim ka jong nga ba ngan lah ban ïaineh. Bad kano kano ba wan ka jingpynshoi jingïaleh tynjuh ba ngan ïeng skhem te. Ka jingkhmih lynti jong nga te ka long ba ngan ngam ha te ka ktien jong U Blei. Ma teng teng da pule hi em ngam sngewthuh te. Nga sngew ni da pule hi em nga la, nga sngew nga la pule da pule pat kam dam ngam le jingmut jingpyrkhat jong nga te. Haba nga join kane ka Bible school, kan long kumba pyni lynti, ïalam lynti ïa nga ban ïaid ha ka lynti jong U Blei. Ïa ki novels, ngi pule ki kot ngi sngewthuh. Dei balei ka ktien U Blei dei. Da ka ktien la jong ka ktien Khasi hi, ngim sngewthuh, ngim shemphang hi. Da ka daw ba nga sa kwah ba ngan wan ha kane ka Bible school, ba ngan sngewthuh, ba ngan ngam jylliew shuh shuh. Ngan sngewtynnat kein. Haba nga pule ngan sngewtynnat. Ngan kham tip bha ïa ka ktien jong U Blei, long ki don ki mat ki bym ngam sngewthuh, ba ngan ïoh ka jingpynshai, kiba ngam lah ban batai da lade. Nga donkam kein ta nang batai. Thrang sliang mo ba ngan join ba ngan ha kane ka Bible school, khamtam ba ngan nang san ha ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka jingitynnad jong ka dei ka batch. Ka jingthrang, ka jingroi bad ka jingkiew ïa ka jingngeit. Ha u 13 tarik u Lber 2026, ka sngi ka jingkmen, ka jingïakynduh lang. Pan ha ka jingim U Jisu, uba long nongpynim jong ngi, ba nongsiewspah jong ngi, u Nazareth. Amen. Amen. Ha kyrteng U Jisu, ha kyrteng U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ryngkat bad ki sap ba ki don. Lali. Kumne hi me. Hu, sngewsih jingim ngi. Kan da jadei ban ngai, eh? Em, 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 punya, punya, punya. Lei em. Se tu eh kani ba. Kani ba jan, kam ni, kam siang, siang, kam siang. Nim ji lar, nim ji tu berapa? Ma. Ym shuh kum ki khynnah pule, hynrei kum ka longïing. Bad khatduh hadien ki bnai jong ka jingaiti, ka jingtynjuh bad ka jingsngewthuh, ha u mawsiang ngi ïeng, u mawmer ka jingjop. Ngi pyndon burom ïa phi ki hep kiba ïeit jong ka Bible School batch kaba phra. Hynrei kam dei ka jingkut, pynban ka jingsnang jong ka jingïaid lynti kaba thymmai jong ka jingim jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi bad un don ryngkat bad phi. Amen.